Kublai pi iwe pe iwe kapitang subhai pi syakane ke Amen Faithful and True Channel Bible Study Series nomor arpu pra. Para kane ke singi ngidang ne ha ka Genesis kalong kapalai. Marbun ki iki banyak keren akan kalong kapalai ki iki para jiaru berki kata yang ini. Te hang ne ngi apek. Pani apelej halor ki lightly ki jing bisar. Pat mano kita ki barasya bisar hakane ka Genesis light kat saw hadu kat kendai. Di mano kita ki barasya bisar. Hang ni kemut gidan mano ningkong yoi hang ni kat saw ublei uong hau pusing kemut uwe uong sya bisar du pusing nangta har khot bakhan riu hakakan thei ula ong ter kemut baar kan thei bat har khot bakhan nyau de ubriu u adam kemut ubriu de kejing bisar ya une syaitan ke kata kejing bisar ka jinglong mrat jong une kadur jong kejing pau jong kejing long mrat jong ne usaitan la penenkam pat la pendrem lene la tim ya une usaitan ba don hakadur jong upsein hang ne ba unyai da kakpo kumno long hang ne men sayai da kakpo jong me agar khot ke khat saw men sayai da kakpo jong me but kane kedi kejing pen mau bakal salong kumta ha baro ka history jong brio ya kata ke bala jia hakane kejing hapno jong brio bade karukom ke ba usaitan lene kata kadur ke ba usaitan ulasim kenang ba unduk pendep ia kene kejing mut ke pas snew ke jong u kan sedan ru kejing yai yale thma hapdeng ki artli ke kita ki artli usumbai jong me bar usumbai jong ka usumbai jong syaitan bar usumbai jong ka kentei the seed of the serpent and the seed of the woman. Tiki kita ki sembai lene ki kun jong usaitan. Mano kita ngila ban pe yakine da ke bangi plit da ke siti benikong u Yohanes apostol kalong kabalai dekat iwe hadu sipo ki kun ki jong blei bat ki kun jong usaitan. Haka siti benikong jong Yohanes apostol kalong balai hot iwe du sipo ngil pule kanang bi hidup sung tu ben hidup tibe kane hapet kanu kpa la i yangi hadu ba endakhot yangi ki khunu blei pat ngi dalong ru kumta nakane ka daw ka prathei kam itu yangi namar ba kam itu ya ublei ko ba i tam ngilong mantagi khun ublei kampat pau ngin salong kum henrei kane ngitip daw Chris un 1 pau ngin salong kum mau namar ngin sayo i ya u kumba ulong sisa jaru badon ni kane kijing kermen hau Chris uri khoi irade kumba Chris ru ulong ubakhoi jaru bale ka pop uken upen ken ya ka an ka pop kalong kijing pen ken an pitibu Chris ula pau ban weng no ya ki pop but hau omdon pop kat ubayai sahau Chris le pop kat ubale pop sem yo i ne itu ya u ku khon be i wat sha ba uno unyalam bakla ya pi jaru bale hok ulong ubahok kumbo Chris ru ulong ubahok kat uba le pop ulong ujong uksui
nomor uksui ula pop nadu basdang ukun ublei ula pau na kabentakane pan pendu ya ki kam jong uksui tehning i mano bade ki khun jong uksui mano bade ki khun ki jong ublei kita ki balik pop kita ki balik pop ki long jong uksui kat uba le pop ulong ujong uksui nomor uksui ula le pop nadu basdang ada ki khun ki jong ublei pat ki dei ki bahok maru Jisu Kris ulang ubahok pat hau om don pop kene ke siti ke ong di kumta di kene ka baong hang ni ka pen i ya ka jing bisar ka jung blei hagi ya kitu ki nong pop ki bayang persa ya u bat ki ba persang ban pendu ya ka jing long jong ki breu dan ki khun ki jong blei kita ki balong ki sembai jong ka kentei ki sembai jong ka kentei mut barok kita ki balong ki khun ki jong blei ki dei ki sembai bayaine ki khun ki baine ki jong blei ya ki ba kelumlang ngila ban ong ki sembai jong ka kentei bat haka jing ong bat jing kedau i kabalong marumerwe uta uwe ya uba lakha na u sembai jong ka kentei bat na uba ya ka jing ai jong ka jing pen im ke jong blei en sa pen sapriang habaro ki jaj penriu ya kene ki ba ngilai i mentan na kene ka city ke panikong jong Yohanes apostol kalong ka balai ya kata ka ong kedena ki khot pra ter sipo ong hang ni kat ubale pop ulong jong kusui nomor kusui dale pop ukun ublei ula pau na ka pentakane pan pendu ya ki kam jong kusui uta ya ubala khan ublei jule pop namar ba ka jinglong blei ka ya sa hau bat umla ban le pop namar ba la khaya u na ublei kame kene ka ken sapang u Jisu usumbai ta uwe usumbai bakar pang jong ka kentei hakane la pau ki khun jong blei bat ki khun jong ksui jar ubom le ya ka badai ne ubom I ya lau para umlong setia ujong ublei mut udei jong uksui te lari ken mau spang kini ki khun jong uksui ti yano u Yohanes nompen baptis la ong ye kini ki tin khun ka saint pu ha gospel ku Matius kalnong ko ba lai long balai de khat sau terter Matius dong ba lai de khat sau terter yana wong kene uyu Anis baptis hangne uri yang ha wa Jordan wong yana la tho tu uyu Anis upong ki jains ni pan po sni hasingkai ki pajba kilawan sa una Jerusalem na jela Judea borok ka wei nangta ki la pla ya ki pop badula pen baptis ya ki ha ka Jordan habau Yohanes ulai I babun ki Farisi ba ki Sadusi ki la yawan sa u ban yo baptisma ulo ong haki kun ka sengpu mano ba yatu ya pi ba pila ban light nagi jing bitaru blei ke bala janwan bin I ya uso ba pi kala ka bamut watharai ba pila ba pen ksani la de ka ba ong ni de kpa yo Abraham nga ong api Poblei ula ban penmi kun yau Abraham nakinehi ki mau te kumta nangta blokren pade ket khot bakhawi bakharar ngapan baptis pi de ka ban pini ba philak kalak bomot handrei utau ubanwan nadin junga un pen baptis pi da omen sim bakui begading ukam krawbor ban yanga
bat ngamlong babit wat bandra ya ki juti jong u tu kumta Henry ya kumnen te khot bakhat ar bade ong ubat ya ke jenpe ha ka kti jong u un pen khu ya la ka kentem bat un lum ya ukeu halakatiar Henry ya ustai un thang hakating bom julip tiang ni une Yohanes Baptis wala dab da umen se bakut ulak ong ya kini ki Parisi mo kini ki Sadusi kun ka sengpu tu ulat tipe kini ki briu kila Yuan sha une Yohanes Baptis tang ban le ban pen pau ke jinglong rublei jongki ban le ban sha pen baptis ke jing yo baptisma jong ke jing kala ka pamut uyani sulah tip uyani baptis sulah tip ba hakit onut ke jongki ladap bikin jing sarong bat kanum dan hiru kata ka jing kala ka pamut ke pasisah ki hakani ka jing kentaj ne jing le jong ki ba kim long ki ba sidal ne ki ba sisa hakaba ki kalak bumut na ki pop ki jong ki bat ha ka jing phai no jong ki na kamon ke jong blai na kabanta ki breu jong u kine ki Parisi bat ki Sadusi ki kalalong kita ki sembai jong syaitan sembai jong syaitan tik ekene ke jing mut apa ong sembai jong ka kente yano ka thau hang ni ngi pe hato don le em ka ba ya dei haba ong phang ni sembai jong ka kente usumba ong tu hai Genesis yang usumbai jong ka mu jong ka kente ha ka ba ngi pe yakene ke badon ha ke Genesis lai khatsan ka ong kom no ngan bu ke jing Yesu na pedeng jong me padjong ka kentai ha pedeng usembai jong me pad usembai jong ka une un sai yo ban ju roi ye ka khli jong me kan ba me ap thap ya khong dong chat jong u tin ki tin hang ne usembai jong ka sumbai jong ka kedai ka jing kedau kene kene jing kedau ya ka taka pateng ben riu ki ban salong ki sembai ki bakhoi kitu ki breu shendrang bat kente ki ba watla ki yakendu lane la wan ban ai ye ki jing ha ka jing im ka jong ki langba ka jing tim jong ka pop ha ka perthei kin yai ne kin ki sembai bakhoi kin yai ne kin na yai ne ban long ki batip ki ba e bat ki ba shakri yawe kine kin long ki breu ade ki shenrang ne ki kente ki ban sayeng persha ya ki sembai jong une upsen ne sembai jong usaitan ki breu ki shenrang bat kente ki ban kita kiri sembai jong syaitan kemudian ki breu ki balong ki sembai jong syaitan ki ba kente wat shenrang ki ban saya le persha ya kamon ke jong blai Henry usumbai jong kene ka kente ya ka ba ngila ban sengu tu hang ni uban kedau ya uwei ubreu uban saya le persha ha ka jing le thma persha ya syaitan ha ka tin Hebrew kane kabar ong unsa yo ban yu right ya ka kli jong me but kadba me ap thap ya ka khongdong jat jong kini ha ka tin Hebrew
hang ni laong u haka tin Greek ong it mut ka de kane hang ni jadi ke bai kepala sim na ka jing penkela ya ka jutang ka berim haka snem arspa san po sho kuris ya ka ba latip ya ka ne ka jing translate syaka tin Greek ka pakerteng ka Septuagint kemut ya ka ba la penkela na ka tin Hebrew syaka tin Greek da nyau po ngut Gibril ya kata ki ong Septuagint ka jutang barim haka tin Greek ong Septuagint ki start Bible jong ki Hebrew jong ka tin Hebrew ki ba lapan kela ya kane ka jutang barim haka Hebrew syaka ka tin Greek haka spas nem ke balai shwa ukuris la ong ya kane ka jingtho sapang kane jingtho ba ka don ya kane ka jingkular jong unong siuspa uban sawan but unong siuspa uban sa you right unsapen men saw unsapen men saw hakane ya uno syaitan hakane jing let thama but paring you will strike its heel hang ni pade kuno men sa thap ya hongdong chat jong kamut hakane ka tin jimut jang tin Hebrew kamut unsapen men saw une usumbai une bolong uta uwe usumbai bekerpang na kane kante unsapen men saw ya une syaitan but unsa penjot penpra unsa you right ya ka kli kemut apa you right ya ka kli kemut apa ya u psen marba la pipet hai ke julong jong psen apa mi persang berpenyap kepada kong persang buri ke dia ka kli but sisen bala yo penpai penprai ka kli lakut ke jing im jong psen di kumjuru hang ni une uwe usembai ba yo bangitip menta unong suspa jong ka pertei une unwan ban kredem ban juroj ya ka kli jong me ne yo syaitan mut yesu tu hang ni ha ka jing tho ka badon ha ka jutang ka bathmai nitip ba uta uwe usumbai ubakerpang udehi ujisu ya kepala sutu hak tin Greek hang ni nangta ke ke ba kini ki pa balang ni kong kila ai ya kene kila ai kerteng sepang ya ke kini ke bajia ha kene ka Genesis like hatsan bat balei ki ong kini ki pa balang kemut kitu kiba lahir pateng na ki apostol mut kiba ya im rengkat pat ki apostol itang yang ki pa balang te ki ong ya kane ka Maria kebala khayu Jisu ki ong ka im ke bathmai balai ki ong kumta kini ki pa balang kini ki bishop pat killing dok seblay kini ki priest ki ong ya kane ka Genesis like hatsan ki ong ka proto evangelium kamut ka gospel ke panikong ani ka khubor babha ke panikong ka Genesis like hatsan kede ka jingkular ke panikong jong ka jingwan jong mesia ka jingwan jong unong suspa ya uba lakha lene enka na kawe kabreu kawe kentei ka bansa jit da ublei diki doktor jong kebalang bat ki kepa jong kebalang barabor ki kedeu bat ki ong pa ka tu ka kentei hang tu ka ba ong hang ne ke Genesis like hatsan kede bat ka thau ya ka Maria te suti ka ba maka hakajing ko ngu ka ba janai jong ka ya ka mon ka jung blei ka lalau no
ya ka jing te jing khum jong ka jing pom ko ngu jong ka soti le ka thei im ka Maria te soti ke dei ka im ka pathmai ti uwei na kine ki kapabalang ula ongkum ne une ukerteng ki kapabalang de u Iranius ude u bishop ude long bishop kumba ka im kala shapen shoy da kiktin jong u angel ubala hapno ban pet jingai no now play hadin ba une u angel ubala hapno ulaya le persya ya kaktin ke jong play kumta ka Maria ka ba lang ba jong kaktin jong angel so weipat angel kala pediang ya kagane ka kubor ka pakamen ba kan sakha ya ublei da ka bakongu ya kaktin ke jong katu ka briu ka baningkong ka kentei ka baningkong kala sya pensoi ban lebom kongu ya ublei berkumta kala hapno na ka jinga ei ki jong ublei here kene ka baar ka kentei ka baar ka la yo ya kene ki jing kento ban kongu ya ublei berkumta kene ka Maria te suti ka kalalong ka nong ya sai nakabanta katu ka kentei ka badikong ka im kumba ka jaj penriu kala hap menta ha ka jingyap ma hadin ka prop ka wan ka jingyap lengba jong ka jingle jong kene ka wei ka kentei ka soti ya ka ba ya kane ka kentei ka badikong la pen im la ni la pelaj ka da sakawei pat ka kentei patkumta ya ka jingpom kongu jong ka wei ka kentei la pen long ya ringkat no lene la pendu no ya ka tu ka jingpom kongu jong ka tu ka wei ka kentei da ka jing kongu jong ka wei pat wang une Iranius ha ka wei ka jing ya kren lene ka jing ya pen painia persya ya kitu ki heretik dan ki heretik atau kapor. Tikane ka Genesis like katsa. Kade ka jing pensisya pa ublay shem lamon ban no kumto ya ujaj penriu ban sya sensar hakapop bat jong ka jing yap. Haka gospel kat ku Matius long ka balai. Haba tu Yohanes Baptis. Ngila ya sngau mene ba ula ong ya kitu ki briu pakilong kita ki kun ke sengpu kum ke bamut kum ki sembai jong usaitan lene usain dak bo ong kum ne imat udon ya ke jing yo i ke jong u lengba jong umen sem bakoi bakine kilong kino ya lam jong ki briu jong ki pajpa ki ban sayeng ya le persya ya utu usembai balakular uban sami na ka kentei usembai jong kal ong tu Genesis lai usembai jong ka haba kitu kinsa ya le persya bagi kentai ban pediang ya Jisu ubana Nazaret ba longkum u nongsiuspa u Mesia balakular jong ke Genesis lai khatsan takpa ki le hakata karukom ban ya persya ya kamon ke jumblei ke ba kata kamon kalong nakabanta ka jutang ka jong u bat kibriu haka gospel Yohanes kalong ke ba ningkong dekat iwe long ke ningkong dekat arpu kendai bat arpu kendai laipo ni pule ya kene ya kaba hangne kene ude sepang Yohanes Baptis kejingkren sepang Yohanes Baptis mentapat ukuran sepang jongno mentapat ukuran sepang Jisu de bo ongkum ne hakme ukunang brod jong blei bakit no ya kapap ka sang jong ka perthei pat lai pro ongkum no
Dei ya une bangalaya tu men bang ong. Uwe briu. Un sawan hadin jonga hendre ulong kham krau banyanga. Namat ulala don shua ben kayanga. Ulala don shua ben kayanga. Rang ni uyanis ukdeu ya ujisu. Bau udei unong siuspa. Udei umesaya. But un solong ulang kenya, un solong ubreu uban syaknya, nakabanta ki pop jong ki breu, ki pop jong ki breu. Kani kede kijing ong jong uya anis baptis ban kedeu. Dahang ni mata kesingi i ya ki artli ki sembai jong ki kun jong syaitan, sembai jong ikun jong ublei. Sembai bami na syaitan, sembai bami na kakentei. Kentei hang ni li iru kumba ong mene ke jing ong ke jing sutu jong ki kepa balang. Mu sembai jong kentei, kata kentei ke ba bami sembai lomba jong weu sembai ba kerpang du Jisu pakene kentei kedei kamaria ke balakha ya Jisu. Patisha Jisu la jap la yuroi la penjat penpra ya ka kli jong syaitan. Dia nomor kata ni berkhot ni don ya kane ka kular ban yo ya ke jing penim. Nomor ngi la yo ya onong siuspa ba un sa siuspa un sa pelat yangi kemba u ya ne sul ong hang ni ma ulong akan ni ka gospel kum ya ne slong ko ba ni kong dekat arp khandai bu wong kami ukun nang bro jong play. Ini lu iyo Jisu bu ong kumta. Ubakit na ikapap kasang jong kaperthe. Di nomor kata ngidon kat une. Di lembai jong kene jikai nakanika Genesis lai kat san mentekesingi tu ngini syania berbor ha une unong suspa upala suspa ini. Di ya sam ya kene ka Bible study series kapa arpu pra kiwe ki series kipa ngiladep syai ki parlok ya sam ai bikin sengap. Ya kene ya ke bakambun ngi ya pule nak dikhat nak Bible ke bakambun ke benta ni saki kum tu padi datang kinet ke jing batai di konmen ke para berisibun ke por jong pi in sekelu biang hati yo banuan.